Nga ai khublei sa shisien pat ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video gospel ha kane ka channel. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng U Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Te ha kane ka por kaba mynta pat ngan wallam sha phi lyngba ki katto katne tylli ki dkhot Baibl shaphang u nongap langbrot. Bad ngan ai ruh lyngba ka Testament kaba thymmai lyngba ki katto katne tylli ki dkhot Baibl. Te ai ka pul jong phi paralok ban peit ïa kane ka video haduh kaba kut. Ka Salm kaba 23. U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. U pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang ba jyrngam. U ïalam ïa nga harud ki um kiba jai jai. U pynphai pat ïa ka mynsiem jong nga. U ïalam ïa nga ha ki lynti ka hok na ka bynta ka kyrteng jong u. Shisha, la nga ïaid ruh ïa ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew, namar me don ryngkat ma me bad nga. U diengduh bad u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. Me siang ka miej ha khmat jong nga, ha khmat ki nongshun jong nga. Me la sleh ïa ka khlieh jong nga da ka umphniang, ka khuri jong nga ka shlei. Shisha, ka jingbha bad ka jingisynei kin bud ïa nga baroh ki sngi ka jingim jong nga, bad ngan shong ha ka ïing U Trai junom. Ka shithi kaba nyngkong u Petros, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 25. Namar phi la ju leit sakma kum ki langbrot, hynrei mynta la pynphai pat ïa phi sha u nongap langbrot bad u nongsharai ki mynsiem jong phi. Wat la ngi ïakynduh hapdeng shibun ki jingeh, ki jingïaleh kiba wan ban ïaleh na ka bynta ka jingim jong ngi. Hynrei haba ngi shakri bad haba ngi leh pat na ka bynta ka burom jong U Blei, ngim dei ban sheptieng ïa kaba sniew. Ka ktien jong U Blei ka la don ban kular sha ngi lyngba kane ka kitab Salm kaba 23, ka dkhot kaba 4. La nga ïaid ruh ïa ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar me don ryngkat ma me bad nga, u diengduh bad u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. Te haba ngi leh na ka bynta ka burom jong U Blei, ngim dei ban tieng ïa kaba sniew. Ngim dei ruh ban kren dien ban phai dien noh na ka jingngeit. Te khublei shibun eh paralok, khublei ka jingsuk don ryngkat lang bad phi. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video.